jing iathuh khana shaphang syiem ubakartang Harish Chandra. Parlak baro ngapliang subhaya pi syakani ka channel. Menhendai ladon syiem ubakartang Harish Chandra jong kahima Ayodhya. Kani kahima akantup yakari India kaba shaphang syatei kanongba baitnat kadon harut kawa saraju. Une syiem ulong wakraw baslor bahok ubasbon bat ubariw belay kata-kata don shibun kis imret kibahapo kajingya day kajong kari barok kaway kasok kasan namar syiem ulong ubanang bat ubalebha yala kirayot amahaday kabakartang kasabiya ru kalong kabriw kababhabriw bat kababha kata-kata kalong kanuksay kisamla kantay jong kari barok kaway ukun ubakartang urohet ru ulong uklong ubabhabriw bat ubait kum utiu kulap ubadang silot Harish Chandra ulalong da shisha uway na kisem kibasoktam na kisem baro hakaway kasngi kalba syiem udang don hakaying bisyar lawan poy kibriw na kaway kisnong panyathu hau ba way umrat kansya ubahe lese kat uhati ula penjot lot yagi jingthung jingtap bat la penyap shibon kibriw ha kita kisnong kila persang banbe pan penyap ya hanrei kimla watang banlet hajan jong syiem Harish Chandra ulas ngusan yakani kajingja ulakut jingmut panlet daladehi panlet be yauta umrat kensha padun omon pai tat hadu bandayo penyap umta hakastap kababut hadin ba ulak hublay yakamahday bando yaka bat yala ukun ulami rengkat bat katu katni kirang ba yalet ma jong panaj be yauta umrat akun syiem kalapoy syakata kajaka kaba uta umrat ulap penjat kadba kidang sentiat syani syatay kendit leyo ya iwei ilau benyap ba iki kilamot badai uta umrat syiem ulapan mare yalau kulay banlit siat syuab unpet nrei syuab unpoy hangta kajingki kajano uyoi baki sasya iwei ibnyam lapan herbiang syata hangtaru ulalap kumju kajingki kasyuja rungai kumbabun bunsen lathok bat hadin katu katni lapui jengai bat umya kenduk syu yala kilok kasngi kalasyet kerang bha ukulay ulat haj syiem ulas liang ula ino na kababe yauta umrat katba udang wat layo sngaw ya kajing lanyar ki kantay ula kandet bat be kum syata bat lej poy penban hai trap jong uway upukir ula perta henrei omdan bajubam kajing lanyar kita ki kantay klami na shaphang syatahi ula lej pech syata panyui hakakper badan sangut kisamla kibla syate da ki jermi sya kila kerpat jur an pelat yaki syiem ula pomi kisya bat pelat yaki kita kitay samla babhabriw itang syulat isuja lagaja rangai syanu syiem ulangej makimdey kibriw nei kiksut kibapensitom yaki snong hakita kithan bat kipong yakadur umrat kensya ngusi pa ula pelat yaki nei umla le yeshu Harish Chandra ula lek paino syalakisnong namar ulas nguthu ba day umrat hanrei day kiksut kibla phong hakadur umrat kensya hakaway kasngi karbau syiem mat ki menteri ki korbari kidang don hakaying bisyar lawan poy uway upukir wadom bat ula perthan syiem uta upukir uday ubishwa mitra ubriu ubastan bat ubala banle bun ki kamba
da ki kam phala jong u ki briu baro ki ting ya u namar uju penchitom sat ya ki bale bakla ha kanu kono ka kam jong u syiem tep balei uwan da ka jingdom kumni da ka ba burom ula hya na ka khat pan priang burom ya u bat khot ya u pan shong hajan jong u ubish hua mitra tre shong handai ulong syiem atip pa philong ubahok pat ubabha handai balei phi lale ben yanga upukir ubadok ngakwa ya ka jing shisha balei phi plat ya ki to ki sangot ki kanthei barunar ngala khom ya ki ngala te ya ki namar ka jingle runar jongki penban phi plat bat penjot ya ka kper jonga phi dei ben siu namar kani syiem daga jingdam red ulaong ba ulale daga jingbom tem namar ka dei ka kamram jong u pan plat ya kita ki besitom bat ki ba janjar upan map namar ka jing bakla uda kula ro ban ai ha u kat ka ba upan ubishwa mitra ukwa ban tenju ya ga jinglong ba shisha syiem ulaong namar ka tam ai no ya ka hima baro kawe ha ka kti jonga syiem ula dei ubala bat ya la ka ktien sham la pensam ula ai hi sendan klam da don por bagi menteri kin pen sange syiem ula ai ti ya ka hima ha kata hi ka khlepmat ha uta upukir ubishwa mitra ula ong baun syiem tang ka hima hanai bat ka pisa di kat kum karukom syiem ula kular ban ai shi hajar tengka ha ka bakut ubnai syiem kan mau baki pisa baro ladai ban wat thamai namar ki pisa ba udan menjua kim long shu ki jong u ubisha mitra sha ya uban sa apo kahima ta Harish Chandra syiem ubakrau ule dei ban ino ya ka khat bat phet werno kum upukir ha kasngi kabapon kasaibia mahadei kalabna ya kata ka khubor shwa bo syiem unon poi shejing asngu si shaphang henrei inda ka perkhat ka kemen ba utnga jong u ulong syiem ubakrau tam bat dei tang ma u ubala bansha ya ki jing e bakrau tam hat kata kahima makahi kum katnga kadei ban pendam bat burom yala ukan rat kaladap da ka jing kemen ban perkhat ba ka jing e chongka ya u ka kham krau ban ya ka jing sok jing shingan ha ka ying jong syiem Harish Chandra wala shitom jingmot kumno iathuh ha ka mahadei handai enda ula poi shalayeng ka mahadei kala pentengan ya u kadaong balei pikuslai la ka benta jonga kanrat ngala kloi banne ya kanu baro kane kalong ka khlepmat ka bakmen e yanga pansyam api kum syiem ubakrau pila pansya ya kani ka jingle ka bakrau lada pi phimla bansa manupat bala nga donbok pa philong utwa jonga ta nga don benta ha ka jingle babha jong phi ka khlau ka rai e ka rai dam ka long ka paki ka dulan haba nga don bat phi Harish Chandra ula hun mensem haba ula yo sngew ya ka jinghon mensem ka saiba bansa bat ki jing e ula i ya ka arsha namar nadu menta ki im tang paramaki ki klam shakri ni bat ki nong bot jong u haka stap ka babot Harish Chandra syiem bat urohet haka shadam ka saiba mahadei kelami haka jingriam puker ki shakri ki rayot kelami panpek da ka jingjau umat shibun kita kilewan kerpat panlek tengkat no bat ki sha ka jing phat wer jong ki shabeneres
kashnong bakhuj hanrei Harish Chandra syiem sha namar kahima wat ki briu jong u kimlong shu ki rayot jong u hanrei ki jong u bishwa mitra upukir usim bat kamahade kilayat dakakajat kani kalong kaban ningkong ha ka jing jungki banyat kejat sudah lingba ka sengi masyid Qur'an umni ibapli kilayat der sitter klam sangi panlat no nakiput kahima Ayodhya ki kejat kamahade kilapang patmi Islam hanrei daka khamat pu samlki kalaba ila ukhun kamman ai satya haus ban yarap yaka karakwa ban pensuk yala ukanrat uba I kaba kala kumta kala penkemen yau baro silenter kalenti kini baro laingot kila poi jengai bha bat kila thangan namar ba udei nakajat bakrau bet ban krong kumta ula letwat daki sok klau banwan ai hakamade asai bia kala pentian nyala ukun nang ta ka penbo di ban bam bat khaddu kabam yalade lengba bun kijing kilayat ter sitar man kasni ki daki sok klau da kabaki babun hajar ki briu ki badok kilaju ha kabak khaddu kila poi sabeneras kashnong bakhoj ki briu hangta kila tip ya kanam jong u Harish Chandra bat kajing sha badon burom jong u baro kila yaro ya kata ka mensem ka bakrau hanai haba kila ya poi sabeneras omdan bala ban iathuh yaki namar kila jot rathai kum ki pukir janai ki yo snau ye ka jingyaro baro hanai kim iathuh badei maki kama hadei kakwa ban sngap khem dangya ye ka jingyaro ya ukanrat jongka hanrei kwa ban sngap wat sisa ki jingyaro ki deihok ba unyo burom parlak baro arapi snau tenat ban sngap ya kani ka jingyathu khana snau ha ban share ban like ban subscribe bat ban yai up hadu bangan penmi ya ka benta ka baar kubule yipi paro ki parlak ga jukerchan ya kani ka channel ka jonga